Hakapor election ki judai ka rukom ba ki seng san perthei ki yami perthei banyalap se ki snong ki thau bat banyalek hakaleng ka jala ya ka ba ki pensngo ya ki mat ki jura bat kumjuru ka jingpa ni ka jingkersha ni ki pai ba na ka banta ki kertong ki ba penyang kenthop ru ya ki bayang kum ki kertong simen hakani ka election MP sa Lok Sabha ka banlong haka khandai trek yong araja rusaw ki seng san perthei ki ba ya penkre ya ka ni ka election kila yeng ha ki rensan ba fer fer ha rengkat ka jingya kan tho bat ka jingya kwang kti ya ka ba ngila ban ong ba ka long shisha ka ba khlut haduk kata hakini ki singi bat ki tayo ki baladap ki lami bon ki jingan tho hakaba ki la don ki katto ka nengut ki noilam ki balakan prasha yu ba Ardent mila ba sayo ma un noilam ka voice of the people party VPP ubalong ru kumbu ameli ka nongkram constituency kaba ki keno ba ka don ka jingtmu ban pendu borno ki district council da ka bon ra ka article laispa new way but halor kani ka jingsha keno nakaliang ba Ardent mila ba sayo ma ulami shakmat ban pensai hakaba ulong kumbolong menta kalong shisha ka don kam ya ka jala ban yo ki ai ki bala ban daya ka naki ain ka Sorkar India dak ba kdo ba ka article laispa nyupwe ye jongki naga bat ka article ji jongki mizo kalong ka sti ka ba khlan ba ka bala ban yada ki hok jongki naki ain ka Sorkar India nakaliang ba Ardent lo ongru bahaba phai saka district council ka khrenet ka bandriu kalong ka bodon kam hakapor ba ka jalla kadang ha ba po ka Assam tangba hakum kani ka por ba ka Sorkar India kelas dang penmi ki ai ba per ki ai ka district council ki yap lada ki yatuko ber kita ki ai ka Sorkar India hanrei ka jingdon jong ka article laispa nyopoi ki ai jong ka Sorkar India kimla bantrikam kalong ka ba snow thamula bat ngalengo bali kita kiwi ki party lani ta kiwi ki nongalam ju kiwi pa ki seng san party ki keren ye gani banong ba uba Ardent udon kata ka chingthu ban pundo no e this council ke bangi ni don kam ni haban klisho ke bangi ni don kam komba kalong mata ni don kam ban ya da ya ka jala ka chungi na ki an jo ka Sorkar India ngimdei ban ya lam Meghalaya pat ba yen hapan sungthu baka artikel ka laispa new pui a jignaga but g jingmizo kalong kasti ka baklan ha ka bayada ya ka hok ka jingki naki an jo ka Sorkar India ka artikel ka laispa new pui ka krenshai mo laispa new pui ngamon manong ka krenshai laispa new pui e jingnaga laispa new pui g jingmizo kaung no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos, administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, the Mizos, ownership and transfer of land and its resources. Kani kedik an kabayada kabawat ki an juga Sorkar India kimla ban trekam hakbidi bakini ki benta kamut ka jingra ka bapura ya kinaga bat gimizo kilayo leng baka artikel laispa new pui ba laispa new pui ji ini phai shi this council kai ka 6 schedule ka de ka board kata ka provision for administration in the tribal areas but ya kata la sungton kam hakapor bangidang haba po ka Assam but kumbakalong lada don ki jingitin ko apren ki an jo ka Sorkar jala hadin bangilayo ila ka jongko jala link back insertion of para 12a la besut ya ka para 12a haka 6 schedule ban pintikna ba kinum dan ki bor kinum long maran kat apren ki district council bat ki bor jo ka Sorkar jala tela da don ka jingitin ko apren ki an jo ka Sorkar jala bat ki an jo ka district council ki an jo ka district council ki ya kumjuru ki don ka provision of a constitution balar ka don ka jingitung ko apring ki anjo ka Sorkar jala ki anjong ka Sorkar India ki anjong ka Sorkar jala ki shushu ba Ardent uloong bagi pai ba kimdei ban sha elam bakla namar ka jingtmu jongu kamdei ban pendo ya ka district council nrei ban penyo bor ka ba kham klain da ka ba ongru ba ki wei ki noi lam seng san perthei kimdan jingtmu ron ra ki an ban yadai ka jai ban reu nrei tang ban yada ya la ka jong ka shuki tenre ha ka bedi pat kani ka special provision ka bala ai ki naga be gimizo lingba ka article laispa new foi but g wat ki anjo ka Sorkar India kimla bantri kam hakita ki benta lemda ka Sorkar jala ham Nagaland bar Mizoram by resolution ki pass hapokas state legislative assembly ki jonki ti kum ki pat ba ke bala stand
ki ba shampang ngakin tu ya puli lem ya ka article ka balai spa ni hui ya puli lem ya ka schedule bangin sutho kamdon ka ek kata ka jing yesno bano balar kawan kata ka article lai spa ni hui ba lani bangila dawa bangin pendu ndingi kwa ka bor ka bakam klan ni sutho ba ka schedule kamla lai lam bakala yo pa ba ba ka schedule kala bani rai ka khando ka shap kani ngibla ka district council ka remi ka kes ka bri pa kani ka banta de ni don bok bang yo no elaka jong ka jala balawan ra ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 ka bang elected dailing ba ka jingdon joka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ba ka khando ka shap ka ni ka kti ka jingi ka an ka ba khang lat ya ki we pa ki bamde ki try jaka ba kini othet khando ka ni ka jala ka jingi modun mo phila ngim yo elaka jong ka jala ka ik ban jai la ring ka slim ka jingi elaka jong ka jala but what kani ka an Meghalaya Transfer of Land Regulation Act shimla ya dai ka koi pat ka an kumpa kalong ka lai spa ni pui la dengin jin la yo e ka lai spa ni pui ka bomot bawat ka an ju ka Sorkar India menta ka don phitip ba ka don ka je persang ju ki pa ki jai pa bakin yo la ban thi jaka ka ni ka chala ka ju ka don ka ni ka Sorkar po Delhi ka balong mo ka ba kwa ban pelong solon sare baro tela ka don ka nu ka jingtawa bakin wanra da ka wi ka an ka lan law hapo India kani ka lan law ka jungi ni ka lan ak jung kaniam Henry kanuma ban trika mahan Nagaland ban Mizoram namal kidon kini ki an ka lai spa ni ka bala protect no act of parliament ka mut ka nam ka an jo ka Sorkar India pulingi ma ban sutu ndek ba sosi kolong ba ki we ki seng san per ki we ki nong lam seng san per kim don ka jingthu ban wanra ki an ki ba khan na ka banta ban ya dai ka jab ka jingthu ka jing kelong taman ya dai ka shuki kiting bayo lar kawan kata ka article 371 le asi ka dis council kam don jimot show yo ka jano pi upai ba unsa bisa ke ka bakamba ni wa ke jinga ke bakamba yo upai ba ka district council kombalong kan nomla ban le we la datang ki anju ka Sorkar jala kamla ban ya ka we poko ke bill jong ka district council hab ya ke ba ka DCA department district council affairs department joka Sorkar jala bahkan pe ya hab ne nga kenal por bi wanra ya VEB artho khat saw ha ka por ngalong dong CM ni wanra ya BB ha ka rukom ka belum tiket kum ka tan rai sin shar shnong jo khasi ande ka Sorkar Dr. Mukul ha ka por kim pediang ya ka tu ka BEB arja khat saw ki phai ki current jandam bangi di ban weng bat bangi di ban tap yikini ndai nakale ka jonga kum CM ngala persyak nimtre Noi jayo din kata. Ya kita baru ki jing betha jong ka Sorkar MA jong Dr. Mukul lapriang de ke isi ke ba buat hadian jong. Ba kisayo ya kata ka sapa si kata ka bibi. Ten mar kata ka daw ngina pan suthu shai nga kintu ki pa ba long ki ba staff wat shai lam bakla. Hagini ki bri ki ba haga jaka bikin perkhat ya ka an ke bani da ayu pa ba ki perkhat ban pen scam ni ke shuki MDC ke jungki. Ban pen scam ni ke shuki ke jungki. Kata kam don jaka har perkhat ke jungki. Dini mar kata kata kalau gak bakala bano ba ke upa Ardent utmu ban pendu dis council ngam don jing tmu ban pendu AROM haga jinga inti ndoi tanggawe ka ba ka nongremi ka jinga ka jing anglo ka mensim ka jinga ku tau nongelam kalau ban pen khanye ka chat ndriu long kat bolong ngin pen khanye ka chat ndriu jing daki an ngin ya dai gri jing diga ki ba khambya la ngin jitla don ki an la ka dis council ka labyang ban ya da ya la ka jelak jing balingi tawa banyo ya la ka jong jela balar ka jela jing abiang balingi dang ikikat ni balingi dang ting balar ki biang ki angin mi perthai nganum tre ban mi perthai taman pen klomar ya ka jimut chukhat chupai ba dei dei ban shibon ki jingduna ban i ba kani ka de ka we ka an ka blong ka an ka pura ka sti ka pura ka ban ya dai ni hakawai kaliang habakali kai ka udan ban ong halo ka jingdan ki chingkan tho ba ka VPP ka de ka Seng ka thamai ka ban sajano sipor uba Ardent ulong ba ka jingmi jong VPP ka dei na ka daw jong jingsim Kabu ki Seng rulum ki balarim ban pen thame yo pai ba ulong ru bakila ban de ki Seng ki barim hre ki kam ki bakile hakini kisnam kalawan ra ya ka jingbitar ha ka jingmut jing perkhat pai ba iyo ngal ka jingkan tho ka jing kinong lam jo ka adi ukor tong jo ka adi ubong ba ka jingkran jo pa Ardent hi kan sa urlong nomor ulong bagi Seng thamai kim ju poi she pi de hangni bagi bakla de hangni bagi sotho ba de hangni ru bagi Shim Kabu pi
lada kini kiseng kita kiseng kiba kamel dia bagi kiseng kiba rim kila trei hok shisha nagam tau pai ba nagam ta ri baga jai brio kiseng thamai kenum dan jaka ndai namar bakila shim kabu tang ban shu pen bi yu pai ba unshu sno sa ha kiseng gibrim kin le kat bakimon kin shu pen bi yu pai ba tang ha ka election but ladet election don shu ka jing kren ni kita ki mat ki jing kular ke bala kular kama upai ba hoj ke don ke jing kali bali ni seng ya kata ka adi ya por ka bangadon kum president jungka HSPDP ka jing seng ga jing kolong ban pin tikna ba ngin wan ra no ya ka sorkar seng rulung banum don congress banum don BJP kamdei tang bangin job election ban bandra adep election kamni le ding yetri wat ba kita kiseng ki bangin lapan pau pai ba bangin metri te dei namar kata kadau kalong ka jing bakla ka jengki ke jing bam sngotu ko jengki but dei namar ka jing shim kabu ko jengki ya kata ka jing long rim kum kita kiseng rulum ba kasami kani ka kep ka bangim bansi kamdi ka jing kwa ka jing bangin seng thamai nga haki bon ki kep ki lapan bor rei ngayele kat bala ban kiat rei ka jingkala kawan baraba ka jingkala kawan upat baui bakini ki sengrim ki shuan tang ban penbi u ya teli tang shua collection menta ka jingi kini ka jingi teli tang shua collection re ai baki ju yeng rinti lang nang ta ki mat jong ka jat nriu ki ba kloi ru wat ban penrem ya ka mat la jong hapo assembly ka article lais pa anyu foi ka ka wei ne ki mat ki ba rimba jong ka HSPDP bala mai phang do no lam barim bom don show hagan ka parthai ubang itip pai ba umai hoping no lam bakhrao jo ka jai ri uni ulay khun doyam udang ye kren pad I kata kasni rei ha kini ki snem gel dep ni yo sngo kumnu ki MLA jo HSPDP ki kentaj ya kani ke jington kam banwan ra bani khun ya ka article lais pa ni phui tang nabar kabor tang ban jo election but de kata ka ba penong yanga ba ringkat bat kini ki riurang pa ki khrao ki perkhat bangin yo sngowi ka sojung pai ba long kat balong jaga bajang na ban seng ya kani ka party ka pathamai bat kani ka party ka pathamai emde ban klet lailam bru pat do bru pathamai hak san pathe ringkat bakini ki riu ki pathamai ki bopon ki riu start ki risham bang ki bru ka brani ka jinket clear bat ki bru ki brani ka jing sokya nam ta kari ba ka jam bru but de halo kata kan nongrim baki pai ba menta ki pai khaman shak voice of the people party but ngimdan jing arthen ba ka jing ka sham ge jo pai ba kumbangila de kren haki por bangi haki rinsan ya la election ba ka VPP ka voice of the people party kan sa shimno ya ka jaka jong ki seng riulum ki ba jukam try bagi de ki seng riulum ki ba rim no pai ba on kan taj ki namar ulai I ya ka jinglong ka jongki barlapan boru yangi bangin mi shakman bangin seng ya ka party ka pathamai wat la ngimdon kata ka jingkwa thau party ka pathamai naladi hin ki jinglong ki jingman ki polong ini bangin hapan seng ya ka ni ka party ka pathamai ka daw ba ka long ka jing shim kabu ka jong kita ki nongelam seng rilum bagi dei ki nongelam seng rilum ya ka seng ka blar rim ban shupin thami yu pai ba baka dei ka seng ka bar rim ka seng rilum ka ba pinyo hanstien ki kam ki ba kile akini ki katu ka nitli ki posnem ki long ki kam ki ba wanra ya ka jiduk jongkari bat ki wanra e ki jing pitara pring ka jimut ka jipra jo pai ba kon ba I ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melen ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong pi bonsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ka jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 Ardent zinc vitamin A bat vitamin D
yakini baro phila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration. Kata kemut ngidan yuk kau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong kau kandum kata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kon. Om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni u kau. Okum ta. Te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.